Sa sisenpan nga priyang sobhay pi kiprabangit bagi palok kabijusnak dan ke channel. Ninya petengi kajing puli ke jongi haknya dai bagi hima ke jong blai. Kumbang raong ba kahima jong blai hi kari hima ka ba dai ban nyai renti haki kai bar khoi. Nama blai umlong blai jong ka jing klumar. Te kumta bat kat bangia petengi kani ka jing puli ninya pendam syai kli ka jing duai. Iwana khmat jome ka pa jing bab neng sisenpan. Meraingu eme ne kebenta kane kapor kemalasya ingi ha ke bengila banyak snow biang ketian jome sen lengba kane ka sunren san jong ke jing yalap kerku ingi wepi we ka beng skor ketian jome ai bo musim jome un pen sat bor ingi un pen start un pen sempang ingi banginum snow ta ha ka jimut ke jongi hindai bahkan rung ru ka dono jongi bengila ban le ban pen kre ban long genong snong ha kata ke ma ke jauh Tuhan kat bangi sisenpan yang ini barong ibu tibi pan dengan Yesus amin. Ngili osnya bahwa ka barang sudap series barang sudap hak jadi bakirul ki an jong hima bakinu kinu jela kai kinu ki kam ge bangi trai ki don ru bakirul trai kam imla ban penyai kanu no kam slam da don kirul ki an kiban penenti yang rukam trekam jongi tekum taru kehima jong blai kamla bandon samda don ru parki an kiru kiba daki on sunshar yakin on sunshong snong baro pautaus imu bangingi mani barki bangi syakri bar ubangi tipru ubalong taus imu bam jukut kemunia pulih hakini kis por bladap Namar kehima jong ugalong kehima babam jukut ngili puli kata nang kitab jong Daniel kanong baar kerkor pusa-pusa on de puli pausa sengi kata kehima babam jukut kabanam do no lanu kabanya isa ki bam jukut kum taru kehima jong u kadeban ne bam jukut barki an ki hukum jong uru kadeban ne ki bam jukut ila ya puli hakitu ki singi ladap par ngi puli biang menta na ke kitab Sam cispa khawai kawe thu yangi siapa kajing don jong kata ka hukum go jong blai kabadon nadu mendai kulong nadu bam jukut kadon namar ba ublai udon nadu bam jukut kumtaru kema ju kadon nadu na bam jukut nyapai bat nga na kitab Sam cispa khawai kerkhat ka bahnyau bat kerkhat ka pra ka ongum ni ki kam ki jong u ki long ka jing sisa ba ka jing bisar ki hukum jong u barok ki baskem lapan skem ki jinom lapelong ki hakajing sisa bar ka hok ki hukum jong u blai lapan skem jinom na bam jukut bar ki nyai ne ru se bam jukut namar ublai ulong ublai ubam jukela ki hukum jong uru kimla ban kela na kata kadau kadon kawai ka jing tho ka jong apostle Paul sya ki prab ngai Rom kalnong ka basan ka khat ka khat lai nya pai bat nga Rom san khat lai ka ongkup ni nya pule ka ni ka benta ka ba kong san ka badon kam hak jadai ba ka hukum namar haddu ka hukum kan ka pop ka ladon ha ka persai henrei om ju khanya ka pop haba om don ka hukum lada ka hukum kam don ka pop kam don pada kapop kamdan kajing ai kamdan bar kajing map ru kanam don kam hiru bakajing la isn ai ru kanam don kam hiru kata kamot na mar bakadon ko hukum ko jong blai pan ngi kum ki briu ki batlot ki bapop ila sibun ki ai ki bapsya ko hukum ko jong blai kumta giron kam mi kata kajing ai ki jong blai giron kam kajing isn ai ki jong u giron kam kajing map jong u hanrai kumule pule biang ba kum ki briu sisa idan kami ya kajing pesat bor jong musim khot panda habau Jesu nuan anda bu thau thmayengi ini srim do riu Jesus Christ haki ai bar khot ban ngin long janai kum bau ble kwa ingi ru ban long ki bajanai inya phairu naka chu ka si jong apol po siki Rom kal nong ka banyau ka khot ka banyau ka bakran syapang kajing ikwa kaunggum ni Nyau. Kum no tengi nyong. Kata ke hukum kalong pop. Om kum ta.
Henry penban ngam syam latip ia kapop lemda da ka hukum namar ngam syam lala itu ia kajing ikwa lemda kata ka hukum kalaong men ikwa kapop ka benengkong kabarung ha kani ka beneng jong ki beneng ka universe kadai na kadau jong ka jing penkanya ka hukum ka bakaduk ka hukum ka ba sipau na kata kadau habang iperkhat siapa ka jing mi jong ka pop buat na pren jong ngi perkhat ba ka pop ka sedang nang na pertai am ka pop hi ka sedang na beneng na uway na ki angel rat ba angel bakrau jong ublay uba ngilatip ya kumu Lucifer ya kata ngilawan pulih na ki kitab wi saya ka dom khat saw rekhot ka bakhat ar ter ga onggum ni kumno melahap na beneng ku Lucia kun jong ka step kumno la ot no ya me sya ka khendau uba ju pendam lin ya kijai ben riu te mela ong hala ka donut ngan kiu sya beneng ngan kentiu ya la ka khet hanang ki klo jong blai ban ngan syong halor ulum ka jingseng ha ke bakut phang syatai ngan kiu syalendet kilo ngan long kum ubah jrong tam ngan pulir ru ka dokhat khatsan ka ong ne penban on sa penhier ya me syadujok syadu trai jong ka liulong kajing penkhanya hukum ka benengkong ka dai kajing penkhanya ka hukum ka basipau kajing ikwa ka jong Lucifer Lucia ya ka khet ka jong blai ya ka buram ka jong blai kata ka dai kajing penkhanya ka hukum ka basipau tena kadau ba ulalong unong penkhanya ka hukum ka ba khaddo tam ya urula khat unong penyap briu udairu uta bersedang ya ka pop ha ka beneng jong ki beneng bat ha gani ka persairu dei ma ken ubahikai ba bersedang ya ka pop ada pipulen na ka gospel ka ku Yohanes kal nong bapra ka khat ka basau pusau ka onggum ni pipilong na ukpa jong pi usaitan bai ka jing kwa jong utau kwa jong pi piamon ban le uta ulalong unong syanok briu na do ka ba menengkong bar jusa ha ka jing sisya na ba ka besisya kamdon satiau haba ukuran ya ka balam ler ukuran na ki ai laki jong na ba ulong ubalam ler bat ukpa jong ka jing lam ler hang ne ngi yo i ya usaitan ubalong kerub ubaka ha ka temple ka jong blai ada pipet ada na ka kitab USKL pinsio i ia kata kalau ba alpra tang minumi pulih gitu bentam tang sengi kali ka jing sedang jong ka pop ka sedang hin na ka jing ikwa jong Lucia jong Lucifer ya ka khet ka jong blai ya ka bosin syar ka jong blai na kata kadau uhiar arsut lapen hiar ya syan ni persai na ka khot ka bakhatsan bengi pulih mentan na ka kitab Isaya hang tungi i baya lapen hiar na kata ka kedan bolong utau kerub ubaka ha ka temple ka jong blai te uno ubri uba man ban sumari ki hukum ka jong blai umla ban syong rengkat bau blai kum tarul danga ngamon ban syong ha ka ri India ngamla ban pada ngamon ban sumari ki an ki kanun jong ri India nanamla ban syong hari India ngamla ban buat ki an ki dustur jong kanu kasnong nanamla ban syong kata kasnong ada ngalong uno ila persya kum taru ya Lucifer la penhiarno nang tay na beneng syane seperti na marba umman ban buat renti ya kita ki hukum ke jong blai ki ba ublai ula seng na du ndai kulong syua ban tawi kini ke pertai ngiru la ngimman ban buat ya ki hukum ke jong blai la ngim kwa ni tahu hukum la ka jong ka jing sung thu jongi la ka jong ka jing kwa jongi kata kamu nginem ju hiru ban syong ha ki ma jong blai la ngim kwa ban buat ya ki hukum ke jong ngi sepai company pada ya kita ki hukum ki ba ublai ula bu nadu menengkong ini pulih ni kitab Psalm cis pak wei ka khat ka ban nyau ba pra ka be thu ba ki hukum jong ka don nambam jukut junam la pun scam ya ki kum ba ublai ulong bam jukula ki hukum jong kilong ki bamla ban kela ada pipule na ki babon ki khat jong Bible in sepet ha kani ka wei ka episode ha kani ka wei ka series in sepet pang jing long jong uta ublai ba ki hukum jong ki bam jukula ublai ulong bam jukula bat omdan tang ka sungiu jong ka jingkelaru ka
kemoto hau Jacob. Rapi pet naga kos anak istiu Jacob. Pensiam hang tu patang kasniu jong kajing kelaru kamdon bar ublay. Ublay ulong ubam jukela bar kasniu jong kamla ban kela. Hakal sitiu Jacob kalnong kabanengkong kadkhot kaba kan riu bar kan nyau ka ongkom ni. Tawat baklano api ko para banget ba i jong kajing ai ba bha baro ba kajing ai ba janai baro kalong najrong kabawan hiernau kapa kajing syai baru bamdan baru ba omdan kajing kelasyo lemne kasrngiu kabasyat da kajing kela ki hukum jong kilong ke scam la pen scam yaki bar kine junom la junom onom la syo ban pen kela yaki nginom la ban sumari ki hukum jong blai lemdangi don pat ya kajing i ban sumar ya kata na kadao jing syapting jongi ya nong sensyar yau sim jongi kata hukum sumar hukum kamlong kaba lapdeng hun nak mat jong blai handrai Jesus Christ wi kayengi baka jing sumar hukum jongi kadai banlong da kajing i da kajing sngongo ya ublai yau tau sim jongi lari pai bat ngana gospel kat ko Matius kanong ba arpoar kaonggom ni uji sute ulai tu hau men it yau try ubau blai jome da kadonot jome baro bar kajing mut bar kamensim jome baro bar kajing mut jome baro kane ken kalong ko hukum kabenengkong bar kabakrau kaba aru kalong kum kata men it yau paramarjan jome kum bailade ha kita ki ar hukum lasdin ya hukum baro bat ya kinoy tulpa hang ningis ngutu batang da kajing it yau blai da kajing songu yau blai badai jingkwa ban pendam rit akhmak jing sinsya jong ngila ban sumar yaki hukum jong hoi ilekan ni kaju sikaju badaka bo jong hinginum la ban sumar lut kita hukum jong blai handrai da kajing prisai bo jong musim makoi ngila ban sumar yaki hukum jong blai baro to ai bun blai un ku ngi wei pi wei kat bingia petang na gawai ka lemat skoi pat banyak pule yaki hukum jong blai ba kajing long jong ni sepai agawai pat ka series ya kajing long ke jong blai mentang la chu ai kum ga introduction kendiat na ka siu Jacob ba ublai ulong ubam jukla ki hukum jong kimla ban kala lano ru nama la pun skam yaki junom la pelong yaki ha kajing shisha bar ka hok tonyi duai ya ingo eme try ublai si sin pat na ka benta ka ni ka por belengkot memelasya engi ban yo snau ketin jong me ba melong ublai wadap kajing Bapak jing isnai bakwa ban sensyar ki khon ki hajar ki jome tang da jing pat mal pen pau ki jing bakra ko jome da mai pha yu khon jome Jesus Christ hakal bari banyap da ta jongi pat ai bor yangi pengila ban long ki khon ki jome ki banyak imren kat bat me ki bam jukut yarap yangi bangina man ya ki hukum ko jome ban sumar hok eki da jing sangu ya jing asbun ko jome balapan boring i balek kum ta handai na kadau jong jing songo bing so in sumari ki kum jome bangin pen khreru na du nang nena perthai balong ki dong song snong ha ki hima ka jome ka banne ki bam jukut don kat bagi bersnap ini kubor lengba kani ke channel ai umur sim jome hakiru ka bagi skor ka bagi pule ka bagi pusan ya ka tien jome kiru kinlong ki balapan khre balong ki dong song snong hakima jome yakini barong ibu tibingi panak teung Jisu doa buji ba jong bleu par bam jukut kajing ai jong Jesus Christ bo try lem kajing slok ba thiang mur sim khoi kini lai hawe blai kino dekat ba kiru kho jong baro bab kmilti kata hima ba bam jukut ke jome nadu mentasi bam jukut ru amen.